Hadin baki katok ani pajba kilalet ban pertaya ka syap jong seng VPP haki jika perlong jilang pajba ke NPP kalami ke huri-hura bat ke jing syo yadan. Haka bede bat kene nagliang jong tanan election galapha la jing tho la ne show cause notice syau nong ilam barang ba jong seng VPP uba adan milar basai moy. Ketkum kete show cause notice la kedeu bo returning officer ula pentip bo layo pediang nia ke jing ujor haka khandai terik uyayong arajar arpsau bagi nong kersian jong ke VPP kilalet ban hala slogan bat pentut ye ke jing ilang yelap election jong ke NPP kebalong haka praterik uyayong arajar arpsau hajayau kebal penlong da ke NPP bat keseng NPP kalahapan pensenge no ye ke jing ilang klempat penwai susu ketkum ke notice uba adan milar basai moj un haban lek ai jing syai halane shwa ka khatar terik uyayong arajar arpsau ketkum ki kendon jong ke model code of conduct yetu bat pentip returning officer ka Shillong parliamentary constituency. Haba pentip bagai Election Commission of India kala pentrikam ya ke model code of conduct na kebenta ke election Lok Sabha nadu ke khanru terik ulbayar arajar arpsau returning officer ulong ba ke model code of conduct kala bu kendon ye ki seng san perthai bat ki kertong ke boong ba ki seng san perthai bat ki kertong ki deban pentikna ba ki nong kersian jongki kim dei ban penthut ye ki jingilang ni ki jingyat procession jongki pat ki seng san perthai ki nong kersian ni nong yarap jong ka wei ki seng san perthai kim dei ban penthut lane penmi ki jing huri hura ya ki jinggilang yelap election balapan long da ki weipat ki seng san perthai da ka bu jingkeli ya ki kertong lane ai da ki jing tho lane samkot lang kedop jong ka seng san perthai la jong om dei ru ban penlong ya ki jingyat procession da ka wei ki seng san perthai ha ki jaka balalong jinglang jong ki weipat ki seng san perthai om dei ban weng ya ki poster balata da ki wei ki seng san perthai da ki nom tre jong ka weipat ki seng san perthai